Kani kadai ka Batesi TV. Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Ride Laban College, Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU-affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Shillong, kalaway jong ka jinglet jingwan kadon hangni. Sungau thu ya kabor jong ka boarding but ka Pyrthei electric scooty. Let ka Quincy Motors Demthring Shillong, but pinyas no yaladi hakalashai kaba kamstart kamshai. Ipidang subhai pi baro sya kimat jong kani kejan mates ni balang kalai po Tarik Ïaïong arjar arfusan. Ini sedang dah kimat Khubor na Jylla. Kawai kalong kemi kalaman saw hadien bakal syok pan mensaw halau jong kurim. Yau balatip kerteng kum u Petros u baladan kum saw post nem karta. Kani kalong kemi kepadang don mentah pedang kejing syak sumar ha civil hospital Shillong. Kalaya tu bau tengah jongka uju berengem bat penyap yaka bat yau kun badang red ondalah syok kau yang manla kami. Ka chairperson jongka Meghalaya State Commission for Women ka kong yaman lang siim rengkat ka jing senran lang jongki dekot ka commission. Kila elek jengo ya kata gelong kemi kepala mensaw jur na ka jing syak syok bat syak penshitam beng halau jong kurem balatip kerteng kum u Petros baladan kum saw host nem karta. Ka kong yaman lang siim kalau ong ba ka commission kan sebut din ya kani ka jing jabat kan sapanru ya ka kai pot na ki doktor bat na ka tenat pulit kenang ba kum ka commission kan dop la pan bot din bat pan yarap ya kani kalong kemi. Ka shnong marai ka pon sora. Kalau syong du mentala shitiau kanti namar ka jingbom dan boarding. Kinong syong shnong kila phone sya ka Batesi TV ban pentip ya kani. Namar ba kila sosa palat kila ya tu ba kim yo boarding show nado ka arfusau Tarik Ïaïong arjar arfusan par hado mentaka sngi ka live Tarik ru kim pat yo boarding. Ka Cabinet Committee on Economic Affairs kabala kli do Menteri Rang Ba'du Kari u Narendra Modi kala ajing menjur ban shnaya ka surak National Highway kaba shispa 100.0 kilometer na Maulengkong Meghalaya syadu sya 5 gram hajan selsya jongga Jylla Assam. Ka sorkar pedeng kalamang ban pelut arpu hajar praspan rifusau kelur tengka na kebentakan ka project. Naka shispa 100.0 kilometer, shispa 100.0 kilometer ka surok kahap ha Meghalaya kaba arpo kilometer pat kahap ha Assam. Wat apeng ki babon ki jing ka civil hospital Nongstoin kalala ban jam shawai pat u maumer ban pen pha ha ka jing ajing sumaria ki nongpang ki pastom jur. Kani kalong hadin baka sorkar kalashna ya ka intensive care unit hagani ka Islam ajik sumar kabalalong ka jingmentoy ya ki nongpang. Ya kani ka ICU ha civil hospital Nongstoin kabadon riutli ki jingtia la play ha ka laipo Tarik Ïaïong arajar arfsan do MLA ka Nongstoin constituency uba Gabriel Walang. U Dr. W. Langbang uwi nagi Dr. Pyrthei hapok ka civil hospital Nongstoin habakren ha jing yalang play ya ka intensive care unit ula ong ba ka jing don jongani ka ICU kala long ka jing mentoy bat ka jing kerku ya ki dok kisuk ki pemla ban lek pha sumar Shillong ula ong ru ba ki nongpang kat padang mi kisni kidang yai bun re ki doktor ba ki nurse kisa kumjo bat kani kalau rajing ki doktor ba ki nurse ban trekam namar teng uwe doktor uhapek ya jan baro ki jing don kam hapo ka hospital. Kani kala pendeko ru hateng-hateng ya kejing terekam kat hado bakala mi kejing sya akan tho hakilat Pyrthei Khubor baka civil hospital Nongstoin Kambiang. Kinong tray jong katanat animal husbandry and veterinary Pyrthei district lengba ka dispensary na Bernihat. Kila hiar sya ka shnong jorbel Kylleng ban ai inject ya kikso. Kenang ban light na kejing pang rabies lane kejing pang kabaju sapriang na kejing dait jong kikso bat kiwe kijat maran. Ya kani lalam khmat do Dr. Ivan Fankan rengkat lang bat ki nong tray jong katanat animal husbandry and veterinary.
Katanat Animal Husbandry and Veterinary jong sarkar Jylla, kalau IT no ya ke jaka syok kepada nak senong Demtring, West Giant Hills District, syaga Giantia Livestock Butcher Welfare Association, bat kedor bar senong Demtring, West Giant Hills District, bakin penya ya ke ni ke jaka syok katkum ke juk menta hakarukam ke bakhuit basubah. Ya ke ni ke jaka syok ala ni ka by species abattoir. Lashna da katanat Animal Husbandry and Veterinary ke sarkar Meghalaya lengba ke Central Scheme kabakot nyuklur tam. Ka office jong Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District kala sam ya ki mobile tablet syaki kena school ki badang puli ya ke kelas 11 haka Cotton River School ki badang apa upur usam jong ke West Khasi Hills District lengba ke Chief Minister's Students Digital Learning Aid Scheme. UMLA jong Nongstoin constituency ba Gabriel Walang ulalong kumukong san harangkat ke jingidon lang jong ki additional deputy commissioner jong ka West Khasi Hills district ba kentup yo ba V Sweat ba uba HK Taba USP ka West Khasi Hills u BD Marang ki nonghikai bat ki kena school ki pulit ketenat traffic jong ka Nongpo police station kila lumlang ya ki nongnya trok hasurok ba National Highway 6 Aji hikai kumno banlong ki babur renti ya ki anya kali bat ban fikir bah ka lek kawan kenang ban like na ki jingja bas ngusi kijing aji hikai ya ki nongnya kali kalong hadien ba kalaja ke jing accident kha balawan ra ke jing do jong min sim bakodor nakadaw ke jingnya kali turmur sabapalan kamtam ki nyongnya kali arshaka kaseng khasi like kor pelun kabalong katanat jong kaseng khasi kmi kala penlong ya kasyat suk men siem kapa arsni kata haka arpun rio bat ka arpun Tarik Ïaïong arjar arpusan hamadan like kor kum shibenta ban aingo aidam mi utrai kanrat nong thau nong bu ban the sei ya ki jingker khu hau khon ban rio kum ban supentip hang ni ba kaseng khasi like kor pelun kala penlong nengkong ya kasyat suk men siem haus nem arjar new Badang shen kala rakiru ya ke jingdam san post nem jong jing stang ya ke seng hagani ka time hagini ki singi la sakilang da ki rangba seng jong ke seng khasi light core ki temen ki san ki rangba na ke seng khasi kime ki khot jong ke seng ki lang us em khna jong ke hima khairim upa em haba pan sing em UMDC jong ke nongkram constituency upa kit borlang em pat ki wede ki kan rem ki landa UMLA jong ka Maukan Row constituency uba Pantai Dorlendo uba Longru President jong ka Shillong Sports Association. Ula play perda ya ka Sam Khamti Veteran League 2025 hakaba la sakhi lang daki nong yelekai ki balai shimenta hakani ka tournament uba samborlang dingdo pat ki we ka annual school sports jong ka Pine Mount School Shillong kalau long ka syong shit da ka jingi shimenta jong ki kena school ha ki jingi le ka prepare bala pelong da ka school ha ka ni ka singi la sa hilang do menteri ke sarkar Jylla uba kmi ya katanat sports and youth affairs uba shakler warji bala long ko kongsan bat ubala samru ya ki khusnam shaki nong job ha ka jingi le kai bentang ini kmi syakimat Khubor nak Kylleng kari ke sarkar India kala pen klan yaga National Security Advisory Board da kabatung chairman ya u Alok Joshi u kli do barim jangka research and analysis wing ki wei pat ki balong kot hagani ka board ki kentup ya Air Marshal barim jangka Western Air Command u PM Sinha u Southern Army Commander barim u Lieutenant General AK Singh bat u Rear Admiral u Monty Khana barok gini gidai ki officer ki bala syong tight nak tenat sipai Nalor kini latung ru saya u Rajiv Ranjan Verma, bat u Manmohan Singh ki IPS Balasyong Thai, bat u B Venkatesh Verma u IFS Balasyong Thai. Kidan mentah nyungut kitkot jongga National Security Advisory Board. Unong yalam jongga Seng Congress ha Maharashtra u Hussein Dalwai ulapan ya seriem ya ka Rashtriya Swayam Sevak Singh lani ka RSS kum ka ISIS pat ula ongru baka seng RSS kadika seng leno ula krenya kani hadin ba uway na kinong yalam jong ka RSS u kalat ka Prabhakar Bhad ula ong babaro gi Hindu kidai banbu white lam haman laki ula ong balada day baki Hindu kidon white lam kanom ja
kumtu kumbaja ha Pahalgam. Arfu ingut ki MLA jong ka Manipur kila kentu yau menteri rang ba ado kari u Narendra Modi bat kumjuru yau menteri ketanat kampo Ïaïong u Amit Shah bakin aibiang ya ka bor sensiar ha ka sarkar ha Manipur bat banweng no ya ka president's rule ki babon na ki MLA ki baletcha New Delhi ki day na ka seng BJP ki don ru ki MLA ka NPP NPF padarngot ki MLA independent la penjari da ka president's rule ha Manipur nado ka khatlai tarik kurimpang kata sausngi hadin ka jing resign no jong UN Biren Singh na ka syuki menteri rangba Reu pau ngut ki kentai ki bana Pakistan ki ba yoklok da ki leno ha Kashmir ki la syapan pai biang no sya Pakistan lengba ka Atari Waga border layalam yaki na Srinagar Baramulla Kupwara Budgam bat na Shopian district da ka bos bat la IT syaki sipai jong ka Pakistan karai ban be no yaki gede hadian ke jingja ka pelaja ha ka arpu artarik Ïaïong arajar arpusan ha Palagham ki nongtrei jong ka BJP kila thang ya uteng shop jong u Rahul Gandhi hagapor bawan poi ha Amethi la thang ya uteng shop shabar jong ka guest house ka badon ha Sanjay Gandhi Hospital la pha ya ki bor pulet ban pej bakan nomi kano ka jingja basungsi Rahul Gandhi wan poi ha Amethi ban play ya ka Operation Theatre jong ka Sanjay Gandhi Memorial Trust ka result jong ka Assam Higher Secondary School Education Council nakbenta ka class 12 kalami inne ka sngi ki khana mantau snem ki pass bha barha ka science stream ki pass ki don praposau point percent haka commerce ki don prapo r point iway percent haka arts ki don prapo way point not lie percent barha ka vocational courses pat nrepo pra point percent Tentang ini kami syakimat Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ka Russia kala penting kenabo menteri rang ba ado ka India Narendra Modi ula pentip ba unam la asyuk banwan sya Russia haka kendai tarik u jemang bansa Kylleng ya ka Victory Day celebration ka banlong hanong ba Moscow. Hendai la penting kenaba ka India kan pha do menteri ketanat yadari u Rajnath Singh banmi khmat sya katai jingrakhe. Russia kala penting kinapat ba u presiden ke China u Xi Jinping unya donlang ka jingrakhe kan long ha Red Square ban kan mau ya kalungku propose nem jong ka Victory Day u menteri ketanat dia dari jong ka Pakistan u Khawaja Asif ula ong ba ka jingsha hiarthma ki pait ba ha ki leno kamshim day satia tang ha Kashmir nrei ka day ka bajuja Kylleng ka Pyrthei but what shall Europe ru Nrai ha jing keren jong u ula Khubor ba ka Pakistan ka dai ka ri ka baju kursyan bat aji hikai ya gileno bat ula ong ba kala le ya kane ka kam jabo la kumbal live host nen ai kidon kumba saw hajar news pangut ki sipai jong ka North Korea ki bala mensaw ha katma pedeng ka Russia bat ka Ukraine nakini la ong ba kumbah nrius pangut ai ki layap kani kalongkat kum ke jingtip bala penmi da ka National Intelligence Service kat kum kani ke jingtip la ong ba ka North Korea kala pha khat san hajar ngut ki sipai sya Russia bani khuntma Persia ya ka Ukraine da ki hajar ngut ki nongpang ki bathia pang ha ki hospital beper ha Pakistan ki dona pedeng ke jing namar ba ki doctor ki sange trekam ka Young Doctors Association kala sange trekam mentala jan shiteo ban Persia ya jing temu jong sarkar ha Punjab province ban IT no ya ki hospital sarkar Shakiri Shimet ki Dr. Kim Tre Shu ban Sumar Nongpang but what ban pet ya ki bawan sim dawai ru hadin ba menteri rang ba ado ka India u Narendra Modi ula sim ya ka rai da ka ba ai ti light load ha ki sipai bakin kruit ya ka Pakistan ha kanu ka por bakis no day ka Pakistan kala kulmar jengmot hakaba u menteri ketanat information u Atullah Tarar jong kategori ula khot press conference kirki ban kren shakin nongtho Khubor hakapor arbajim step hak jing kren shakilat patai Khubor ula ong baga Pakistan kala yo jing tip bahapo ka life riu kenta ka India kan herthma baik ya ke Pakistan kani jing khot jong u yakilat patai Khubor kalong ban pha Khubor shaka India baladaka le AA
ke Pakistan kan penun kamlut ya ki bor gisor jongka banyakun persya ya ke India. Menteri rang ba do barim ke Pakistan badang don mentah patok Imran Khan. Ulapan pau ke jing ngolem halor ke jing syak penyap jongki arpun ringut ki priu pahalgam hagi leno. Ulaong ba nadu mensua ulaya thu lupa ba ke jingja ke belajar haus nam arjar khat kendai kan jabiang namar ba hagajaka ban tokit ban lap ya ke bedon keti Narendra Modi kawang penbanya ke Pakistan. Ulakan tok kelaru ya Presiden ke Pakistan Asif Zardani bat unong yalam ke PMLN Nawaz Sharif dak ba ong ba ki shim sting palat ya ke jingsyak perngem ha ke India. Acting President jong ke South Korea Han Duk-soo resign no ha ke sing palai namar ba utmu ban yakun ya ke election president ka ban long ha ka laitrik ujilio mentau snem. Tarik bakado ban tap kerteng ki kertong ki bakwa yakun kan long haka khatwai tarik ujemma. Kito kilong kiman kublai.